Ka jingpule na ka kitab unahom kalenong ka baar kadukod iway bat lai bat kalenong ka balai kadukod iway hadu lai bat henrio hadu henyo unong pen julor ulawan ban jele yapha bu brio hakikon ap ya kalenti panpo yala kasingkai lumlang yala kipa yele kastie kiriu klein jong u kasau ki perton jong u kiriam sau senyang ki kalit ma ki thaba kum kathli ding haba penyeng kumban yele ki kulai thma pat ki kerdem kordet yakanong ba balap pernop ha kasnam dap tang kalam ler bat kamartu klem kod tang ban kurup uding sempat uriu kashalntem kalenther ki kulai ki masti bat ki kalithma ki kenthi ki shipai shong kulai ki tendra phalang ka waitlam thaba usum billion ki bayab ki met yab da ki kenton klem kod ki met jong ki bayab ki jenthod ha ki met yab ngan sa kawang yapha da ka jabo ngan sa le bijot yapha bat ngan sa penkin iu yapha baro kat kiba pet yapha kin ran napha bat kin ong lajot kaninave ei ban pang nut yaka nang no la ban yo ki ban pentingen yaka ktien jong utrai kasam na ka Deuteronomy kalenong ka balaipu ar ka dukot laipu san hadu laipu hendriu laipu khandai bat sau puai hadu ka sngi jong ka khpon bat ka nong ka liang hadu ka por ba ka jat jong ki kan lait ler kala jan ka sngi jing la not jong ki bat ka jing jot jong ki ka wan mar Nabau try unsa penwan ya ka hok ki briu la jong but unsa isen e yela ki shakri anda uyoi pakim don bor don sor shu baum rau ne uba light luit don shu uwei ubasa to pen banga ken ngalong uta pat light na nga don Blei manu nga pen yam pat nga pen im nga pen mong pat nga pen koin don manu bala pan pen lain na kakti jonga ngan sa shoot pen nem yala ka white lam ka ba phalang ngan sa say yala kakti pan bishar ngan sa pen hier kpod halor ki dusmon jonga ngan sa ai kanong kilyang ya kito ki ba isi yanga ka gospel kat kum Matthews bukuit kilenong kapakhat henriu kadukod arpu saw hadu arpu pra Teu Jisu ula ong ha kisenran jong u ladaw uno ukwa banbut yanga to unlen gyalade unba yala kading khna pad unbut yanga naba uta ubakwa pan pen em yala kajing em undu no yaka Henry uta ubadu no yala kajing em na kabenta jonga unshem yaka kanmentoi ayu yaw briu lada uyo ya kaperthei baro kawai Henry udu e yala kajing em da e ubriu yapen na kabenta la kajing em ukun ubriu sawan hakapuram ukpa jong u patla ki angel pat ai bainong hawai pa wei kat kum ki jingle jongu nga ong hapi badan na ki bayang hangne ki ban mat ya ka jingyap shwa bakin yoi ya ukun ubriu wa wan hala kahima ka gospel jong utrai